Ka Salm kaba 89. Ka Maskhil u Ethan u kynja Esra. Ngan rwai ïa ki jingisynei U Trai junom. Da la ka shyntur ngan pynbna ïa ka jingshisha jong me pateng la pateng bynriew baroh. Naba nga la ong, ïa ka jingisynei yn ïaitei ha la ka rta, ïa ka jingshisha men pynskhem ha ki bneng hi. Nga la teh ïa ka jutang bad uba la jied jong nga. Nga la smai ha u Dabid u shakri jong nga. Ïa u symbai jong me ngan pynskhem junom. Bad ngan tei ïa ka khet jong me pateng la pateng bynriew baroh. Selah. Bad ki bneng kin ïaroh ïa ki jingphylla jong me, A Trai, ïa ka jingshisha jong me ruh ha ka jingïaseng kiba khuid. Naba uei ha ki suiñ uba lah ban ïa pyrshang bad U Trai? Uei na ki khun jong kiba khraw bor uba kat U Trai? U Blei uba itieng eh ha ka dorbar jong kiba khuid, bad ïa uba dei ban sheptieng nalor kita baroh kiba baroh sawdong ïa u. A Trai U Blei ki paid, uei uba khraw bor kat ma me? Ko Ïa. Bad ka jingshisha jong me ka baroh sawdong ïa me. Me synshar ïa ka jingsarong jong ka duriaw. Haba ki jingat phyllung jong ka ki khih, me pynjai jai ïa ki. Me la pynkheiñ lyngkhot lyngkhai ïa ka Rahab kum ïa uba la pynïap. Me la pynsaphriang ïa la ki nongshun da ka ksangti ka bor jong me. Ki bneng ki jong me, ka khyndew ruh ka jong me. Ka pyrthei bad ka jingdap jong ka me la seng nongrim ïa ki. Ka shatei bad ka shathie me la thaw ïa ki. U Tabor bad u Hermon ki ïa shad kmen ha ka kyrteng jong me. Me don ka ksangti ba don bor, kaba khlaiñ ka kti jong me bad kaba jrong ka kti kamon jong me. Ka hok bad ka jingbishar long ka nongrim ka khet jong me. Ka jingisynei bad ka jingshisha ki ïaid ha shuwa ka khmat jong me. Suk kita ki briew kiba ithuh ïa ka jingsawa ba sngewtynnat. Ki ïa ïaid, A Trai, ha ka jingshai ka khmat jong me. Ha ka kyrteng jong me ki ïa shad kmen baroh shisngi. Bad ha ka hok jong me la pynkyntiew ïa ki. Naba me, me long ka burom ka por jong ki. Bad ha ka jingsngewbha jong me yn pynkyntiew ïa ka reng jong ngi. Naba ka stieh jong ngi ka long U Trai, bad u Syiem jong ngi u long uba khuid jong u Israel. Ynda kumta me la kren ha ka jingithuhpaw ha ki riewkhuid jong me. Bad me la ong, nga la buh ïa ka jingïarap halor uwei uba khraw bor. Nga la kyntiew ïa uwei uba la jied na u paidbah. Nga la shem ïa u Dabid u shakri jong nga. Da la ka umphniang ba kyntang nga la pynsleh ïa u. Bad u yn pynskhem ïa ka kti jong nga. Ka ksangti jong nga kan pynkhlaiñ ruh ïa u. U nongshun yn ym ban khia ïa u, lymne u khun ka pop yn ym pynjynjar ïa u. Bad ngan pynkyllon ïa ki nongïaleh pyrshah jong u ha khmat jong u, bad ngan shoh ïa kita kiba shun ïa u. Hynrei ka jingshisha jong nga bad ka jingisynei jong nga kin long lem bad u, bad ha ka kyrteng jong nga yn pynkyntiew ïa ka reng jong u. Ngan buh ïa ka kti jong u ruh halor ka duriaw, bad ka kti kamon jong u halor ki wah. Un pyrta ha nga, me, me long u Kpa jong nga, U Blei jong nga, bad u mawsiang ka jingpynim jong nga. Nga ruh ngan pynlong ïa u u khun nyngkong, uba kham ha khlieh na ki syiem ka pyrthei. Ïa la ka jingisynei ngan ri ïa u junom, bad ka jutang jong nga kan neh skhem bad u. Ïa u symbai jong u ruh ngan pynneh junom, bad ïa ka khet jong u kat ki sngi ka bneng. Lada ki khun jong u kin ïeh noh ïa ki aiñ jong nga, bad kim ïaid ïa ki jingbishar jong nga, lada kin pynkheiñ ïa ki aiñ jong nga, bad kim sumar ïa ki hukum jong nga, te ngan pynwan halor ki jingpalat jong ki da u dieng sympat, bad halor ki jingleh bymman jong ki da ki jingsympat. Hynrei ngan ym shim duh noh ïa la ka jingisynei ïa u, lymne ngan ym pynduh ïa la ka jingshisha. Ïa la ka jutang ngan ym pynkheiñ, lymne pynkylla ïa kata kaba la mih noh na ka rmiang shyntur jong nga. Shisien nga la smai da la ka jingkhuid, ngan ym lamler ïa u Dabid. U symbai jong u un neh junom, bad ka khet jong u kum ka sngi ha khmat jong nga. Yn pynskhem ïa ka junom kum u bnai, bad kum uta u sakhi uba shisha ha bneng. Selah. Hynrei me la tait, bad me la kyntait, me la bitar ïa la uba la sleh. Me la isih ïa ka jutang u shakri jong me, me la pyntngit ïa ka pansngiat jong u jin haduh ka khyndew. Me la pynkheiñ ïa ki jingker jong u baroh, me la pyntwa ïa ki kut baskhem jong u. Baroh kat kiba ïaid lynti ki lute ïa u. U la kylla long ka jingkren beiñ ïa la ki paramarjan. Me la pynkyntiew ïa ka kti kamon ki nongïaleh pyrshah jong u. Me la pynshad kmen ïa ki nongshun jong u baroh. Me la pynran ruh ïa ka syrti ka waitlam jong u, bad mem shym la pynskhem ïa u ha ka thma. Me la pynduh ïa ka jingphyrna jong u, bad me la pynkyllon ïa ka khet jong u haduh khyndew. Ïa ki sngi ka jinglong samla jong u me la pynlyngkot, me la tap ïa u da ka jinglehrain. Selah. Slem katno, A Trai, men buhrieh ïa lade junom? Slem katno ka jingbitar jong me kan meh kum ka ding? A to kynmaw katno kaba lyngkot ka por jong nga, ïa kaba katno ka jinglehnohei me la thaw ïa u khun bynriew baroh. Uno uta u briew uban im bad uban ym ïohi ïa ka jingïap, uban pyllait ïa la ka mynsiem na ka bor ka niamra? Selah. A Trai, hangno ki jingisynei kiba mynbarim jong me, kiba me la smai ha u Dabid ha ka jingshisha jong me? Kynmaw, A Trai, ïa ka jingkren beiñ ïa ki shakri jong me, ïa kaba kumno ba nga kit ha la ka shadem ïa ka jingkren beiñ kita ki kynja bynriew kiba khraw baroh. Da kaba ki nongshun jong me ki la kren beiñ, A Trai, da kaba ki la kren beiñ ïa ki jingjam jong uba la sleh jong me. To long ba la kyrkhu ïa U Trai junom. Amen bad amen.